1500 बनती तो कौन? U Chief Engineer ka PHE ba ap kwah ban pynshai ïa kawei de ka jingslem siew ka tulop ki MR ki jong ngi. Te kawei de kane na ka liang jong nga nga sngewkhia. Na kata ka daw ïa ka, na ka program kaba ngi don mynta ban tour sha Bangalore, ka don ka program kaba ngi don sha, te nga la sangeh noh kan. La ïaleit tang ki para officer kiwei pat. Te khyndiat nga sngewkwah ban pynshai ba kawei de kane ka jingslem ka jingsiew na ka liang jong ngi ngim shym la shongthait. Ki lad ki lynti kiba dei ka official procedure hi ngi la ïaleh katba lah ban kham pynkloi. Hooid, wat la ka don ka jingslem, te kata ngi admit ba ngi ba la kham slem ka jingsiew ki. Te na ka liang jong ngi ka department ngi hap ban follow ka procedure ka government. Khyndiat pat kaba ïadei bad ki, ka jingtrei, ka jingktah kaba ma ki ki don ban pyndep. Na ka liang jong ki association ruh ki la wan ïakynduh. Joint Action Committee ka la wan ïakynduh ïa ngi kane Monday. Te na ka liang jong ngi ngi la pynshai ïa ki, ngi la pynsngewthuh ïa ki ba la kumno kumno dei, ar sngi lai sngi ka lah ban shim por. Ha kaba ïadei ban pynbit pynbiang namar mynta ngi dang leh ïa ka system ba thymmai ban siew. Ngi dang leh e-billing, e-payment. Ngi hap ban pynrung kyrteng ban register ïa baroh khoit through the system. Te ka daw ka shim por khyndiat. Kumba ka long mynta ka status mynta ka sngi ruh, ïa haduh mynta tang kawei ka division ruh la clear. Kata tang ka Mara la clear. Kiwei kiwei ki under process. Te Treasury Shillong ruh nga la wan ïakynduh, ka phi ïong ba la kumno kumno by today it will be clear. Na ka liang jong i ruh ngi la pynsngew kumta. Te kane ka jingslem tulop dei ka ju jia hi. Tyngkhat tyngkhat ka ju jia hi. Ha kaba ngi na office ngi hap ban follow kumno mane certain procedures ka ju jia hi. Teng teng ngi hap leh RA. Mynta teng teng. Te mynta pat de ha kaba ïadei bad ka jingtreikam jong ka department nangne shakhmat. Te kumba ka sorkar ne ka kwah ba ka payment ïa baroh ki nongtrei kan long regular. Te kumta ruh na ka liang jong ngi ne ngi bud beit, ngi bud lynti. Nangne shakhmat ne ngin pyrshang ïa kata hi. Nang ba kan ym don ka jingdkoh ha kaba ïadei bad ka jingsiew ïa ki bapli ki nongtrei barit jong ngi. Namar ngi ruh ngi sngewthuh ïa kata. Ngi ruh ngi bsa khun bsa kti. Ngi ruh ngi phah skul ki khun ki kti. Te ngi ruh ngi sngewthuh ba ngi donkam ka jingsiew. Kaba ïeng kaba ïasem, ka bam ka dih, kaba dawai kaba ration ngi donkam. Te kumta ngi sngewsynei kin ban ong ban delay. Te ka daw ka sorkar hi baroh kawei ka la pynbeit ba la kumno kumno ka jingsiew ban long monthly beit. Nongtrei barit jong ngi kin sngewbha ban ïaishah khyndiat. Mynta sa shi sngi ar sngi ïa trei ki, baroh khoit ka payment la clear kaba ki dei ban ïoh. Bad ïa ka payment kaba dang sah ruh, kumba ka snem ruh ngin nang process. Te ka bynta kaba nga kwah ban ruh kane ka por ka long ka role and responsibility. Long ka duties and function jong ngi. Ka jingkitkhlieh ka jong ngi na ka bynta ka kam kaba ngi trei. Hi kum ma nga ruh da lade hi nga la aiti met bad mynsiem. Kaba hapoh office da la kumno kumno khyndai shiteng nga la poi. Haduh hynñiew shiteng 8 baje ngi dang ïa mih. Namar ngam kwah ban ïohi ba ki file kin sa kut pending bad nga hangne. Nga kwah, namar kata nga kwah ban pyni da u nuksa barit. Khnang ba ka jingslem kan ym long kein tang ka pay. Teng teng ngam, ki don ki jingslem ka pension paper. Ha, teng teng ki don ki jingslem ki medical reimbursement, kaba ki nongtrei kiba don hapdeng ki jingpang jingshitom ki sohsat. Te nga kwah ban ba kiei kiei baroh khoit kin ïaid beit ïaid lynti noh kein. Nangne shakhmat ka aim ka jong ngi, ka thong ka jong ngi ka dei kata. Khatduh nga don ban ong ban kyntu ïa baroh hi ki para ba ïatreilang, naduh ki para officer, ki staff, haduh ki ground staff, ba ngin don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka department, na ka bynta ka future, better future jong ka department. Te tang da kine ki ktien nga sngew ka la biang. Te phi lah ban shu batai khyndiat, ka dei kaei ka daw, te ba pynslem ïa ka saw bnai ki. Ka jingslem jong katu ka lai bnai saw bnai ka dei ïa ka don ka jingthut khyndiat ha kaba ïadei bad ka budgeting. Te ngam kwah ban kynnoh ïano ïano ruh. Te ha ka jingïatrei, ïa kata me dang la ïatrei miet la ïatrei ïong, ka don hi ka jingïabakla, typing error, printing error, ka don hi. Ïa kata ngim suk lad. Te ngi la sort out ïa kata. 8000 tang. Kaba halor kane ka jingdemand jong ki briew kane ka EPF. Don ka kam noh. Ka benefits kaba ki dei ban ïoh dei, ka right ka jong ki dei as per act. Ki dei ban ïoh. Te kaba dei ba kane dei ki, na ka liang jong ngi na ka head office ngi la circulate ïa ki information kiba ki dei ban pynbiang sha baroh ki division. Bad ngin nang ïai bud dien ruh.